Sa sin pat ngi pedang subhai phi baro kinong page bar kinong srap ya kani ka good news channel om na penya da ka jing seng samla GP sinat sabni hoi ling ba kani katayo lesi leyo bani kren sibun ki AK lesi play nga hangni nga layeng la kani ka sin ka balai bila dangin pai shakitu kitayo ki bladep. Jadi katayo kung mga laong ipi, tau sidiat kung kajing penting mau biang. Jadi katayo kabalay, kabangyi, ngin sapoy artat, siya kajing rakhi kajongi, ya kasngi Christmas. Minsim tayo ngidang ikren, ya kata kajing pentre kajongi. Kung ki Kristan, ya kajing wan, long beriu trajongi Jesus Christ. Kung kajing bot ngiya kren sepang, kita ke Christian calendar mo. But hoi udi ubnai ubangin ya bon kam masingyo e kalenda nge pit nanu kan nuan kasngi Christmas hoi enre kombala ong pi hagini ki series bladap artli ya kren sipang gajing pen kre kat kum dadangi pai kat kum gajing rakhi gajongi kum ki Kristan gidon ya ka kalender bat ngiladap ya kren ka Christmas nga tayo ka baningkong sipang ka Christmas gajing pen kre kasngi Christmas ta kadai first Advent Christmas week natang ila depru ya kabar bat menta nila poi sakani katayo kabalay bat habang nila poi kani katayo kabalay sabangin sa yo artat ya kata kasngi Christmas habang ipai sakani kapor kani katayo uiu dibnai jong ni ubnai di sambang yu I ka jingbon kam jong kibrio Piniyan serum siya ng kibriyo kiyat terpi berarti lebon kambha. Yui yu kihat bakihe abha kiatinyan jik hamnya ajung kibriyo. Dab da kibriyo kibalit berarti jing tiet kibadi jing diru. Farka jing pentre ka jong kibla sotu hi kani katayo kolong katayo kabangi ya belut cha khamtam hakabaide berkati kapet. Nang tahu amri tang kata kidon kibelet kibalailet lupa kibay penkre kasngi Christmas bakin yo ban riam bha ban bun ngilailet ban thiet ya karyam kabet ban yalam ki khonret ta terter nidon la ka jong kon penkre ka jongi ya kasngi Christmas nata ki khon samla hapo ki balang la da kali ka balang bang kumnu ru ngia bun kam ni praktis si gijing ruai nang ta kidon ki programs ki baper nang ni mentang kata yoling gilas lang yo sngoro yakin ni Christmas caroling kibayat carol kibayarwa ha kisnong kitao kan kisnong katao kadon ka jing sngo tenat ben yo sngo ki jingwai nang ta hoy bet prepare ki program be prepare ha ki jinga sangi jongki be ya ki yin kisam ki jong ki briru kini kini pen ko ya ka yin kasam kidon ki ba airong kidon ki ba pen ko ya ka yin ki ba lesi kila kham le kerpang ha ka jing pen ko ya ka yin kasam ga jongki but amri tang yo sngo ya ki jingwai Christmas mo mentang idon ki technologies ki prepare ki ba pen he ya ki jingwai Christmas la ki yin kisam wat ha ki lenti kesengkin ha ki kali yo sngo ha bang ya kum tu bakwa ban sangap ya ki jingwai Christmas kisnong ki thao ki phu ki phing kidon ki ba pen ko snong kidon ki ba pen ko ya ki dong ki jong ki bat kum ta ter namar ka jimpen kre ya kata ka jingwan nong bri jok trai jungi uji sukres hon nile dep ya kren kata yo ka beningkong ka baar kata yo ka beningkong mo nile kren sepang ka jimpen kre ka jungi ya kren sepang ka jingkermen bu kres ulang ka jingkermen ka ho nang ta kata yo ka baar pan nile kren sepang ka jingsuk the Prince of Peace bo usim jong ka jingsuk un sawan hapdeng jonga jong phi but ai hanga phi ya kata ka jingim ya kata ka jingsuk ya kata ka jingkermen di kindiat ladangin phai biang sha ka kitab Isaya kal nang bakhanda ka khap khan riu ka ong namar hangi la khayo khun la ayo khun hangi ni ka jingsun shar kan long ta ka terpeng jong u but on khot ya ka terpeng jong u ba phla unong sala iblei ba khrabor ukpa bom jukut usim ka jingsuk
kini kita kijing itu lupa kiba prophet Isaiah ulai itu lupa sapang kejingwan jong pra jong yu Jesus Christ. Ye Henry hakani katayo kabalai. Keipat kajing perkhe jong isai sin pat keipat kajing nut kajong iling ba kadi kesingi Christmas. Ade ya kata kajing kemen joy. Kajing kemen nakabangi rakhi ya kata ka Advent Christmas week kabalai. Kabangi ngi perkhe haki donut jongi. Pat lagi mensim ki jongi ru ya kata kesingi kabakrau. Hoi Isaiah ulai tu lupa ya kajing wan jong mezaya. Bau Deus im omne tangga jingsuk omne tangga jingkermen Henry jong ka jingkermen pula ai hangi kibri kata ka jingkermen the joy hakal nong ka ba kendai habang iperkat ya ka jing itu jong prophet Isaiah nong ka ba kendai Henry hagi dekat ki ba syakmat prophet Isaiah ukran sapang ka jing pelat jong uta uban sawan yaki briu na kajingdum yaki briu na kajingya utho akum ni Isaya kalau ngabak na ga khat ka baar mai lang ubalaya ha kajingdum ulayo I kajingshai ka bakrao bala shong akari serni kajingya pingshan kajingshai halor joki kadak jong kajingkemen kadai kata kajing pelat jong ukun ublay yangi kibriu na ki jingdum ki babun jingdum kalong kabangi ni imsa hakapop kabau kres sulong ka jingshai bar ha juga por berpelat yangi na serniu ka jingyap hang ni ka thau ya ka jingyap omdei ka bakin jado Henry ka thau ya ka jingyap ka bakja mensim hoj baro angi kibriu ngi hapan ya ka jingyap omdanu briu bala ban imsa agani ka slag perti ngin hapan hakoi ka sngihi ngin hapan ya bat ngin hapan mat ya ka jingyap lu kalong hapanu ko komro Henry ka jingkeli kalong kumnu pat ngiyap patu ka jingwan jong utra jong Jesus Christ kaya day ayu pat kata ka jingyap jongi kabalong kumnu atu ngiyap hakipop ki jongi ni ngiyap no maka jingi syam jongi bat ublay pat ba ngidang don hakadel stajok perti nang ta ui saya ula beteng syusyo nang bakanda ka dekat ka balai pan melapin bun ya kata ka jat ben riu melapin roy ya ka jingkemen ka jongki ya kemen hakmat jongmi kat ka jingkemen haka ayom ot kat ki basyat kemen Naba kia benta ya kejing lute. Kamu kini kejing kemen usaya uang ba kejing kemen kalong tip. Kim itu kibriu kibayo ika ayom ot ni semutu kibriu kisenong kendong. Kendayo ya kani kena adik por ayom ot adik por ot ba kejong ki. Kalau kejing kemen ban yo ban lum yau keba. Balat ho ang turu kat gibasyat kemen habaki benta ya kejing lute. Kani kamde kata kejing lute henry. Kani larangin pai sekiwi per ki Bible ka Bible English kato ya kita ki sipai ki bajop kma ki bajop ya katma kanu ka jingmen ka joki habaki yo ban syat kemen namar layo ban pulom ya kita kiri ki baki yo ban yar kma kalau ka jingmen kani dia kata katau ngong ipi bakajing itu jong saya hakam nang ka bakandai maka kitab ke jong nang bakandai ka dei syapang jing itu lupa ya kani ke jongwan jong tra jong yu jing tukres ho ngum skotu ya ka bor ka jong oblei uladep itu lupa 4 kali dia kata ka jing itu lupa ka jong Isaya ka jiapan adin news pa lai post nem
Balakaya u Jesus Christ. Ngimla bat so thu. Henry la yathu lupa. Ia ka jingkaya u Jesus Christ. Ia ka ni ka joy la ni ka taka jingkmen la yathu ru. Maka por. Ka jingkaya u Jesus Christ kota. Mata kalong bat pin mau yang abat ya pi. Ni mau ya kinong aplang brod. Ka bo u Isaya o la yathu lupa. Sipang ka taka jingkmen. Ka jaru ha ka por. Kabalakaya Jesus Christ ngikan mau kita ki series of dramas mo kiba ki jingja ki pair kabalakaya Jesus Christ ngikan mau ya ka Mary bo Joseph kilit se Bethlehem dan jaka ya ki hang tu balakaya Jesus Christ maka sem kula ha ka singon mo nang ta mri tang katang ngikan mau ya ki riustan ki bayu iyo klur bat minta ter bat yu iru ya kawi pat ka benta kalau ki kinong aplang brot kiba samit salum ngatrai ha ka jing kriat jongki mo kini kilong abang brot kila yalam sibun kilang brot jongki bat kidang ye shong hang ta le sing alaban mudbir kapag kidang ye ap hang ta ken sen yot ko ye ki amel bekia mi pau bat jongki bat kidi tang kibriu kila shakti yang sikade ya henrei utau angel ul keren lagi uyak ulak keren hakita ban yathu syafang kata ka jing ya u Jesus Christ. Kaju kabau u Isaya uladab yathu. Sengap haga ka gospel Lukas layo pan record ia ka ni ka jing yathu khana. Nang ka baar ka dekat ka basipo. Baba kita kinong nang aplang bro kita syong hangta maka jing kriat lesi ki syong tu ki kilang bro juki namar bakibun ba kilang bro penyalam biang se snong lu kubno haban ap hakilum na bakin yo aban penbam plang biang maka singi banuan kita ngisong ta gospel Lukas no baar de khol ba sipokong henry wa angel utrai ulo ong hati wat shepting na bahakmi ngawalam hapi ya ka kubor babha jingkemen ka bakraw banlong rakibrio baro ni smooth ho bakini kinong aplang bron kisngo shepting man yosngo manubam shepting ladangi don chaklaw yosngo gunsan igsur jung kibriu yosngo iki jingrwa ki bangingim yui long ka jingting henry angel ong iki what shepting na bahakmi ngawalam hapi ia ka kubor the good news kubor ka babha ka jingmen ka kraw ka banlong hakibriu baro batang tawlo ong rukum no naba hakani ka sngi lakha ya phi ngaka snong u debit ya unong penim ubalong ukres uba utrai ya kata ka jingithu lupa jong u prophet Isaya ini ya angel ru kilane ben yathu pat ya ka jingkha ya uta uba prophet Isaya ulethu mde tang kata anda habau ni angel ula yakren bat kini kibriu kulai ang lingo ang ta ke ka kubor iu kum kita kubor iu kata gospel Lukas kunong ka baar ka khot ka baksalai bakhasaw ketu ba lem iu angel don marwe bat kindit ladan lembat utaw angel bun ba upmat ba akbeneng kita yoro yo blay kita ong buram ublay haki bajong tam bat haka perthai ka jingsuk bat beng kibriu makiba usngo bae kata kadai ka jingmen that is the joy ta kadai ka jingmen na bangi rakhi ya ka jingwan nong brio utrai jungi uji sukres bat proba ye hot mentang ila pui sangali ka tayo ka balai ya hakani ka tayo banwan ngin sayo pat bangin yang ngin sio banit sigi jingya seng ki jongi nisio ban rakhi ika sngi kesmas hakiro kom ki bapher bagi jingkemen mereka jingkeli kalong bakumno kata ka jingkemen ka bangin rakhi abang yap kmi lenti ka jingwan ka jong utra jong Jesus Christ ban nganut ban ong ba bangi pai sagini kita yo Christmas ki don bun ki kom rakhi ki bangim laban soto jingkemen kaba Ibriu kile kemen hakini kita yo Christmas ting kam yahap bat ke
abaya thu akaktin ka jong play kabasungsui ni yo i karukom le kamen kibriu hakipor Christmas yo so ya kijingi hala kele kamen da kijingi di ya bam kile kamen da kijingi penhe ya ki sound system ki jong ki hakikali pat komta terter kijingi QQ hasnong hathau kijing le kamen ki bapun chai henrei nganut ban ong bahapo kamen sim ka jong ki amdan e kijing kali ka long yang apa de pi kijing kamen kam kumnu min yo bangin rakhi da kijing kamen kam kumnu ai bakani ka Christmas bangin sayo menta satang sitayo ngin yo ngin sautu ya kijing kamen haki donut ki jongi ngin priang ya uji sukres balingi kamen ngin priang uji sukres ka jing im jongi ki daw ayu ki bangi ngin kamen palong namar bangi sautu ba uji sukres uwan bat ai ya ka jing im da balaj loy ngabat hoki uji sukres sim lawan sang ni ka pertai ban nakan kuno ko daw henry ulawan ban sya nak bentaki pop ijungi kadi ka joy kadon ka jingkermen ya ka jing im ke jongi hadi jong ka jing yap ngaongi pi na kata daw ui saya uang ba utau mi saya uwan man pelat ya kina serniu ka jing yap ban ngangit bakani ka singi Christmas ka bagin sayo ngin kemen ai ba kasur jong kita gi angel ki bakren ha kini kinong ap lang berat in sawah hanga bat happy kibania thu ha ki kor jong ki jinglong men sim ka jonga jong pi ban ong ha ka ni ka sngi la kaya pi ha ka snong u debit ya unong pen em u balong ukes bautrai ta ka day ka celebration ka jongi hot ni pen pau shabare ka jing kamen ka jongi ni nalik chagi yeng kesam jong kibri ni lap ya ka Christmas decorations ni lap ki kibri ki let men ka pau shabar ting yu i kum baki men regim tip hapok kamen sim jong ki laki sngo thu shisane em ka jing kamen but sa shisin pat shobangin sa yo artat ya ka sngi Christmas to ai ba kimen sim ki jong jong piken kamen abagin diang ya uni umme saya uban pelaj yang apa de pi na ka jingyap ka ba arsil bat bagin diang yu na ka jing kamen na kimen sim jongi sai sin pat nga ai kublei Christmas in advance se pi baro ai bagani katayo kan lo katayo ka bakentang yin sayo arta de sngi Christmas kan long ka jing kamen baka jing suk ki yin ki sem ki jong pi hoi ha ka jing im ki jong pi kham tam e na ka benta ka borom jugo amen lugin ni tuai kumni trai se sin pat ni ai ngu imi na mar kani ka por ka ba mena ai ngi ku trai bangin trai bang syakatin ka jong me kham tam ku trai bangin uson syapang kata ka daw jong ka jing i ba ka jong me ka ba mela pha yo khun jong me uji sukres syakani ka perthe along ban pen im ni ki pop ki jong i along ru ban wan ra ya ka jing temen hakimin sim ki donu ki jong i bat sai sit ku trai bagi pen kre ya ka ni ka jing wan nong bri jong me to ai ba ka jing kemen jong ka jing wan ka jong me ko trai kan sin shar ha ki donu ki min sim jong i wi pe wi ba ap khmi e linti hoi ka ju ka jing kemen kan sin shar ha ki yin ki sem ki jong ki parlok ki jong i ki bayi nga sem jong i ka jing kemen kan long ru ha ki balang ki jong i labaro kitu kibri ki banget bat pediang ni me sai sin ba ko trai meniarap ban ai boringi banginang la ban pentre ling ba kini kata yo kabangin sayo asatang sita yo ya ka sngi Christmas men hikai ingi ku trai ha kata ka jing im ka bajar jar jong kumnu bangin pentre ya ka jingwan long briu jong me ho ko chai sin pat ngi buti kilong yung long sem ka stan baro kiban sayo ban pediang Christmas ai ba ka jing kermen ka jing suk ba ka jing men kan long ha ka jing im jogi iwe pe
Ho ko try men ma ru. Ya kilat-kilat giba mesyam ha ka jing im ke jongi. Kebangi ko try ngin la ban pediang yemi. Lem kinu-kinu ki jing pen gwet. Lem kinu-kinu kita ki jing duna ha ka jing im ke jongi. Nabai kini baro. Ingu ngidam bagi pan. Maka tengok Jesus Christ. Nadum tas kibam cukur ru. Amen.